ba adal mat nongrum emeli ka khun new trap national awakening movement na shlong barang ye biteng bani ki persha extra jala ta ba shongklan mangor hamran malki nadu khat new trek kula lokot ajar huai loang bagi khun kuntup iwei badang lais nam steng ki wat sei don balai wan no shiyem habakran na chilang pajba angkar kichuan kershan bubun balang nak benda kisan li ki matching dawa ki bau ba dubot uladawa loang bu ladap kran ki khun bu don shakachakai khi na benda ban shngaiñ ka lawei ikhun jual balai snem siteng mati bakidon bukan sap yong balai pa shei bidon balai pimuan no shi balai pimuan tia no shi shei bilai ba shei pitia rengo ngadona ta jaka khun bangan penting na ya ka bangan ïakhih ban penio ya ka lawei ka shngaiñ jong ka menta ba ka lawei Sosi bakom bercai dengan santo snem ni say yang taki leaders ki bakam leaders hynrei ki de ki dealers